Habapai siya ka jing sedang ya ka MCCL hamamlu seorang. Kaburam ka paningkong college siya iba maham sing sawian berubah bling stodar tingdo. Namar kide gine kirang ba ki balayele sitom ban penbohar ya ka sorka asam ban penmi kano ka karkhana hasnong seorang. Omba ka sorka kan dayo nong ne mentoy na gane ka karkhana Henry ke jingkwa jongki kelong pan aikam ajam ya ki nong sora bat ban kentiu biang ya ke yok ka kwat jong ka thang. Namar ke jingbon umau shun bat dau yong ha ki tu ki por. Ka sora bat maumlu hadin ke jingjurip ka babniak. Ka sorka asam kala penbait ban sengno da ka karkhana dau bilan. Haka hima sora kala ai jaka ban penyeng ya ka karkhana bat yiki jaka shong jaka sa jongki nong terai la pendit penbiang. Kasnong mau muluk pat kala aiwa ya ulum banti motion bat doyong bat ru katu kat ne ki jaka ban sina ya ki jaka shong jaka sa jong ki nong trai ha kene ka karkhana. Ka jing sedang ban seng ya kene ka karkhana ka sedang bandan kat kum ki kot kisla kalong nadu ka arpo terek ujemang kat kendai spa san pusan. Bat lakhot ya ka hakete kapor deka Asam Cement Limited. Hake shiterik u kelaleng kot ka kendai spa andru pawai. Kala kelalong ka undertaking jong ka sorka Asam namar baga jela megalaya kadang hap lang hapo Asam. Kala sedang ban penmi dau bilat ningkong ka khatsan terik u naiwing ka kendai spa andru pendreu hadin kendai senam belate shwaya ka. Bat kabor penmi jongka kalong arspa sanpau metrik ton hakashi sengi. Kini ke karkhana kala kelalong kalar aikam ajam yaki nong shong shnong jan baro ki shnong haki thain suara. Wat hadu shwa ban sedang ban penmi dau bilan. Bun ki kam kilami kum ka jingshna yaki plan yaki ying shong ying sa ki ying office bat bun ki beriu kila yo bela bat kani ke company kaba pentre yakane ka ying. Namar kata kene ka karkhana kala kelalong ka pleng jat mai bat ka jinggerku ka bakrau ya ka than sora hakite ki por ka deiru ka karkhana dobilat ka ban ningkong ha ka than chate lami ngi jonggari India la ne hang ne hapo not is nadu basdang ya ka hadu kisnam ka kandai spa nyo pho kene ka karkhana kala kelalong om tang uthit snam jong ka than sora Henry ru ka mat jing sorong jong ka jela Asam Nadu kasnam kat kendai spa nyo pu ar pat hakaba ka jela mekalaya ka yo ya ka jela ka papura kala hap no apo ka jingpet jong ka sorka mekalaya ka jingpen kala kerteng ya ka sya ka mamlu jera Cement Limited kala long ha ka nyo terik ujemang kat kendai spa nyo pu sao bat kala long ka undertaking jong ka sorka jela lan ka sorka mekalaya. Kado bilat blashna bat bala penmi lengba kata ka wet plan process. Kala yat yo ka leng ka not is bat wat shabar ru namar ka jingpha bat ka jingklan jongka. Namar kata ka jingpenmi mar ka long ka bajur bat ka batnam pha ki engineer ki batang shupas ki ale ban yo akam yo jam hakene ka karkhana ki breu na ka leng ka jela mi kala ya ki wat ban yo akam yo jam bat ban trai hangne hapo ka karkhana. Hagasnam ka kendai spa nyau pau ter. Kani ka karkhana kaladon kumban driu spa ngot kinong terai, shiwa ban kut usnam ka kendai spa prapusan, kalayo pat saar teli ki pajwa, ki bakam he, ki bakabor penmi yau dau bilat kalalong lai spa saupo metrik ton hakashi sengi. Kani kalalong ka banang iklan shu. Hagisnam ka kendai spa kendai puar kendai pulai da ka jingerap jongka ACC LTD lanang la shu ban penkiu ya ke jingmi ki dau bilan na kene ka karkhana bat lengba kene ka company kene ka karkhana ka klem syaram shu hakisnam kan dai pusau kan dai pusan ka jingdan jong kene ka karkhana hangne akshnong maumlu kala long ka pliang jai ki babon balang kham tami ki pai khasi jong ka than sora namar bo simen ubami na kene ka karkhana ulong bo bha shibon bat uba yat yo bha hakite ki por ki ba menshwa Henry ke pasmosi pat kalong ka jinya jong ka por kene ka karkhana ka sedang benok temen no namar bagi bor ke badai pet ya ka ki le ben shaba palat pun hadu ba penlong ya kene ka karkhana ba kandu sisendan da ka ba pen klem ya ka jeran bat menta nyemla ban ya isu
ya kadur kadar jong kene ka yeng la ne ka building jong kene ka karkhana kene ka long ka jing batai lingkot shapang ka jing sang ya kene ka karkhana Henry bania keren shapang ka jing klam jong kene ka karkhana pan ngam kwa namar ki don shibon ba kitau reke ai ka banga kwa banwan ra ha kene ka video kalong tang shapang ka jing sang om ya ka jing klam namar ki don shibon lada on batai ya ki lengru lengram ki ba dan ha kene ka karkhana ha ka liang ki bor penyai re lese phiu i da lagi jongi khmat ka ai ka baja lese phiru phiti ba ya kata tang kita ki kinten khublai shibon